Ka burom bad ka jingïaroh baroh ka long sha U Blei. Ha kane ka sngi ngin leit ban puson na ka ktien ka jong U Blei. Kata ka long ngin ïa peit na ka kitab Salm ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 8 bad kaba 9. Ki kyntien kiba ong, to sumar ïa nga kum ïa i briew khmat, to buhrieh ïa nga hapoh ki jingkah ki thapniang jong me. Na kita ki bymman kiba lute ïa nga, ki nongshun kiba pynïap jong nga, kiba ker sawdong ïa nga. Kane ka long ka jingduwai ka jong u David, bad nga ngeit skhem kan long ruh ka jingduwai ka jong phi. Ba lada U Blei u shahshkor ïa ka jingduwai ka jong u David, U Blei ruh un shahshkor ïa ka jingduwai ka jong phi. Hato phi donkam ne em ïa ka jingsumar ka jong U Trai? Lada phi donkam ïa ka jingsumar ka jong U Trai, kane ka jingduwai na ka bynta ka jingsumar ka long kaba thikna ba U Blei un shahshkor. Phi tip balei? Namar ngi don ïa U Blei uba sumar sukher ïa ka jingim ka jong ngi. U David u ong, to sumar ïa nga kum ïa i briew khmat. Kynmaw ba kane ka khmat ka donkam ïa ka jingsumar kaba kyrpang. Da shisha ngi leh katba lah ban pyllait na kano kano kaba sniew ha ka khmat. Ngi leh katba lah ïa ka ban tap ïa ka khmat haba ka lyer ka beh lane ka rong ruh ïa ki pui pui, namar ngim kwah ba kan rung ha ka khmat ka jong ngi. Te kumta ruh ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ngin duwai ïa ka jingsumar ka jong U Blei kum ïa i briew khmat. Ba da shisha U Blei un leh ïa kata ha ka jingim ka jong phi. Un ym shah ba kano kano kaba sniew kan wan ha ka jingim ka jong phi. Lait noh lada U Blei u don ïa ka jingthmu lyngba kita ki jingjia ha ka jingim ka jong phi. Hynrei ngi donkam ban duwai ba U Blei un sumar kum ïa i briew khmat. Bad ka Baibl ka ong, to buhrieh ïa nga hapoh ki jingkah ki thapniang jong me. Ka ai ha ngi ka dur jong ka syiar kaba kdup ïa ki khun hapoh ki thapniang ka jong ka. Da shisha, lehse ngi la ju ïohi ba u khlieng u ju pyrshang ïa ka ban bam ïa kine ki syiar khun kiba dang rit. Hynrei haba ki don hapoh ka thapniang jong ka kmie, ka khlieng kan ym lah ïa ka ban bam lane ban pynjot ïa kine ki khun syiar. Kumta ruh haba ngi don hapoh ka jingkah ka jong U Blei ka long thik kumta. Ka don ka jingshngaiñ, ngim donkam ban khuslai, ngim donkam ban sheptieng. Bad hangne u David u ong, to sumar bad to kah, to buhrieh hapoh ki thapniang na kita ki bymman kiba lute ïa nga. Kwah ba phin tip uei lane kiei kita ki bymman kiba lah ban lute ïa phi. U Soitan u dei uta u bymman uba lah ban lute lada u ïoh ïa ka lad bad ka kabu ban lute. Namar la khot ruh ïa u u nonglute, la khot ruh ïa u u nongshun ba pynïap. Lada phin pule ka Gospel Ïoannis ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 10, U Jisu Khrist u kren shaphang ka kam ka jong u Soitan kum u nongtuh, u nongpynïap, u nongpynjot. Hynrei U Jisu u wan ban ai ka jingim kaba kyrhai. Te hynrei ha kane ka sngi kaba mynta nga kwah ban kren ïa ka ktien jong ka jingngeit. Lada u Soitan u la pyrshang ïa ka ban lute, lada u Soitan u pyrshang ïa ka ban pynïap, lada u Soitan u pyrshang ïa ka ban pynsniew, U Blei un ïada ïa phi. U Blei un ker sawdong ïa ka jingim ka jong phi. Bad ha kane ka sngi kaba mynta phi lah ïa ka ban ainguh ïa U Blei namar ba phi don hapoh ka jingsumar ka jong u. Lada U Blei um lah ban sumar ïa nga bad ïa phi, u Soitan u la pynjot ïa ngi naduh mynno. Hynrei ka daw u Soitan um lah ban ktah kti ïa ka jingim ka jong phi, ka dei na ka daw ba phi don hapoh ka jingsumar ka jong u. Katno tam lada phi la duwai ïa kane ka jingduwai, bad U Blei u shem sngewbha ïa kita kiba khot kyrpad ïa u. U Blei u sngewtynnat ban ïohsngew ba ma nga ma phi ngi donkam ïa ka jingïarap ka jong u, ngi donkam ïa ka jingsumar ka jong u. Wat lada ngim shym la pan, wat lada ngim shym la duwai, U Blei u dang sumar ïa ngi. Katno tam lada ngi la pan ïa ka jingsumar na u. Katno tam ynda ngi pynrit ha khmat jong u ban ong, nga donkam ïa me ba men buhrieh ïa nga hapoh ki thapniang ka jong me. Katno tam lada ngin duwai, ban ong sumar ïa nga kum ïa i briew khmat. Nga ngeit skhem ba kane ka sngi U Trai un leh ïa kata ka jingim ka jong phi. Lada ka wan ka jingsheptieng ha ka jingim ka jong phi ha kane ka sngi, shim ba kane ka dei ka khubor na U Blei na ka bynta jong phi. U Blei u long u nongsumar uba ïaineh, uba ym lyndet ïa kaei kaba u la kular na ka bynta jong phi. Phi donkam tang ban shu ngeit, phi donkam ïa ka ban pdiang ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Te to U Blei ka jingsuk un kyrkhu ïa phi kane ka sngi baroh kawei. Bad nga kwah ban ai khublei ïa phi namar ba phi ngeit bad phi shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei da ka dohnud kaba sngewrit. U Blei ka jingsuk un ïai long ryngkat bad phi ha shi lynter ka jingim. Amen.